Kasngi ba kendai pulai. Ha keteng upa bukuan mensiam bukuan. Amen. Kutra Jesu tepun selia ingi da mensiam bukuan jong me. Ki kam jong ki apostol. Kalnong ke ba apun rio. Wa agripa ula ong ha Paulus. Pilak ban keren nak bentai la di. Paulus ula kenia la keti bat ula yasaj kumni harum. Kos iem Agripa ngakenya ladi obadan boksat ban yo yakane kalat menta kasngi ban yadai ladi hakmat jongpi na ki aka baro baki ju ki mudu yanga. Kamtam bapitip bahai ki dustur jong kai bat ki jinggo ania ju baro. Ngakarpat yapi haba kumta ban syak skor yanga da kajing yaisha. Baro ki ju kitip kumno nadu ba ngadang samla. Naduk basdang ala penlej ala kajing em hakari la jong batha Jerusalem. Kilatip barabor la daki mon bansaki. Banaduk basdang ngala em kum udkot jong ka kunhun niam kabaper tam kum upharisi. Bat mentang ayeng hang ne bansya tian bishar namar banga kermen haka jingkular kaba ublay ulaay hakikpa temen jongi. Kata kaju kajingkular kaba kikat arjat jong upat ben riu jungi ki kermen ban yo pediang. Haba ki mani yo ublay bat singi bat miet. Bat day namar kani ka jing kermen kos iem ba ki ju kila mudo yanga. Balay mapi ki ju pisem ba omla ban ngej ba ublay upin mipat eki bayam. Ngahi ngalatharai ba ngadai ban le kat bala ban persya eka kerteng jong Jisu Nazaret. Ya kani tek ngalale ha Jerusalem. Ngalayo bon ni kirang rangba lingdo ngalathep habendi bon kirungai. Bat habarai penyap yaki ngaru ngala menjur lang. Bon sien ngalapha pen saja yaki haki sinakok baro bat ngalapen bor yaki ban len yala kajingai. Haduk kata ngala bitar sla yaki. Ba ngala lej wat sikis nong wei ban pensistom ben yaki. Day namar kani kajing temu bangalalai chat Damascus. Da kabor berkehukum na kirang ba lingdo. Day hamar lenti hakapor siteng singi kos iem. Bangalayo i kajing syai kabakam pernai ban yakasingi. Ba kating syan na sun beneng saudong yanga bat ikibriu kebayalet jinglet lang bat nga. Baro ngilakelan hakendau. Bat ngalayo sngau kasur kabakren hanga hakaktien ki Hebrew. Saulus. Balai pilih banyak nga. Kalong kaba ya pi ban kencat persya ya udiang tendung. Me ku kenrat ngala keli, baru kenrat ula jebab. Ngalong ujisu ya aba pi ban bany. Henry kijat bat tu yang haki kijat jong pi. Ngalapau hapi bantung ya pi kum usyakri jonga. Pidai ban saki haki weipat ya kata kebangan sepenpau mentah kasengi syapang jonga. Bat ya kata kebangan sepenpau hapi hadian habut. Ngan pelat ya pi na kipat Israel bat na ki gentle sya kibangan pa ya pi. Pidai ban penpet iki khmat jengki bat penpa iki na kajingdum sya kajing syai bat na kabor usoitan sya ublay kumta badak kajinget jengki hanga kindup yo jingmap ya laki pop bat yo jaka hapdeng kipat balajit jong ublay. Ti kumta kos iem Agripa. Ngam semlek bom ko ngu ya kajing yo ipau ka bangalayo na beneng. Ningkong ha Damascus bat ha Jerusalem. Nang ta keleng ke Judea bat hapdeng ki gentle. Ngalayalap bakidei ban kela ke bamut bat ban pai no sya ublay. Bat ban le aki ba pen pau ba kila kela ke bamut. Day na kani kadau baki ju kila kem yanga kat bangarang don haka temple bat kila persyang ban peniap yanga. Henry haduk kani kasingi yang ala yarap da ublay. Berkumta ngayang scam ban ay kasaki hakibriyo baro hakirit kiria bat kibakraw kumju syapang kata kaba kinang yatuk lupa bat umoses kilaong bakan sa urlong. Ba umesaya ori ban syak shitom bat ban long ubaningkong ban mipat na kajingyap. Ban penbenai kajing syai jong kajing penim haki ju bat ki haki gentle. Kadba Paulus udang yadai ladi hakani karukom Festus ulah keranjam. Pila lamwir ko Paulus. Ki jeng puli kot tan jong pi kalapin lamwir ya pi. Paulus ulah pai ketien.
Ko Festus badan buram, ngam lambwer. Kiktian bangakren kilong kibasisya bat da ka jing tip breu. Ko siem Agripa, nganut ban kren hapi klem septieng, namar ba pitip ya kini ki ai. Ngas kem ba pilatip ha ya ka wei na kini namar kimsem la jia sop ha kendong. Ko siem Agripa, pinget ikinong yotu lupa, ngatip ba pinget. Wa Agripa ula ong ha Paulus. Sakendiat pilajan penkela Kristan yanga. Lada kendiat ni sibun Paulus ula jubab. Kajing duai jonga ha ublay kalong ba mapi bat ki weipat baro ki basngap yanga menta kasingi kindup kela kumanga. Laj no kini ki kenjri. Te usim uling squad bat kabernes bat baro ki weipat kilayeng. Bat anda kilami kilayakren para maki. Uni ubri semle ai ba udai ban yap ni syak set patok. Baru Agripa ula ong ha Festus. Ya uni ubri lala ban pelat no lada sim la apil sya u kaisar. Kaktin jong utrai. Ngi sengungu ya ublay. Hakani kapor haba u Paulus menta uyeng hakmat jong siem Agripa ba hakmat jong Festus. Ngiyo iba uyatu sa sisien pat ya kata ka ka ba maulajia ka balajia ha ka jing jong u bat uyatu yang sa sisien dala dia ya ka jing kela ka ba mut ya ka ni ka nong rim ka batma jong ka jing jong u ka ba sngo tenat ha ka jing kren jong Paulus ka dei ba uong ba ka ni baro ka dei kat kum ka jing kmi lenti jong ki pat ba Israel hi. Kabamut ba kumba ublay ulakren ha Moses, kumba ublay ulakren lingba kinong yutu lupa. Ya kata kaba ulakular las lamba menta ulale, menta ulapendap. Da kaba penmipat ya ujisu na kecing yap, bat day kan ni kanong rimba u Paulus uong. Ya kitu kijing angnut baro khot kaba mengingi don haling ba kinong yutu lupa. Ya kitu kijing angnut baro khot bengidon hakan niam barim. Ya kitu baro khot menta la penpura la pendap ha utrai jungi ujisu Kris. But uyeng scam ya kan iga jing ai. Ban ong ba ma la yo pedang ya kan iga jing ai. Om dei now no brio. Om dei now no hika nong hika bala hika ya u syapang Jisu. Henry dei Jisu hi haba upau ha u hakalenti sya Damaskus ubala penpau ya kini jing maya ha u Paulus. But u Paulus ong kani baro khoi ke bawan na ublay kani kadai kat kum ka jing tu lupa ke ba ublay ulakren daki spa senam daki hajar senam ling baki nong yotu lupa bat menta ula pendap da ka bapa yo Jesus ya kani ka perthai ban yap ban ha ka ju ka por ban mi pat na ka jing yap namar belai ki jing tho Paulus ong ba mesaya odi ban sya sitom bat unlong baning kong ban mi pat hadin kata dei ban penpenai ka jing syai bat ka jing pen em ka bamot ka jing syai na ka benta ki tu ka baya ya ka jing dum ka jing pen em ya ki brio baro baju bat gentle ha ke kerteng jong utra jungi u Jisu Kris kani ka ba Paulus uban kia ka kubor ka ba u ai mangi i batai kumno ba u ha ka jing sirhem menshua jing sirhem kum uparisi ulapen sitom ben ya kani ka ju ka lenti Henry menta pada da ka bor jong ublay da ka jing ai jong u ko u long unong ya lap unong pen priang ya kani ka lenti but kani ka jing kren jong ki ka kut da ka jing ong jong u siem Agripa sakendiat pilajan penlong Kristan yang Paulus da ka jing kemen ong lada di kendiat ni sibun ka jing kwa jong ai ka long ba ma pi baro ki bayo sngo yang pi baro pin piang yu Jisu pi baro pin ngai pi baro pin yo ka jing embam jukut pi baro khoi pin long kum nga tamo ong susuru lat no kini ki kenjri kamun nga kwa ya pi baro khoi ru ba ki yo ya ka jing embam jukut lat no kini ki jing sya sitom ba manga nga sya ublei unia dai pi na kata handrei nga kwa ba ma pi baro khoi pin long kum nga ban piang ya Jisu ban ngai ya u ban bot ya ban yo ya ka jing pen em haki jing kren jong Paulus uban kia ba ya kawai ba dei ban pen i ba mang da karukom em ya ka jing kela ka bamot dei ban pen i da karukom em ya ka jing kela ka bamot ko men ko para
tung yiru ngin dwai ba mangi iwe pe weru ngin penskam ya ka jinget jungi da ka jinga jung play kam kerpang ngin penskam ka ka jinget da ka ba persyang ban kat kum ka jing hikai ka ba mangi ngilayo ngidi ban penpau ya ka jinget jungi da ki kam ki ba mangi ngile ngidi ban penpau kam tam da ka jing ka ba mangi ngi man la ka singi ngi persyang ngi pan ka jing na ublay kawai ka bangi don kam banduai kam tam kani ka juk jungi menta ngi don kam ka jing shirham kumbalong u Paulus ban tebe jing shai ban ai ba ka jing shai jung Jesus Christ kan priang hakibrio baro kam tam kitu ki bampat yo kalat ban ngai ha utra Jesus en yero yo Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba ka jing ngai ka mela ai ngi ha ukun jungi Jesus Christ men jungi ba ka ding zu ka jing ai ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kerman berakar ku nak menta ka jingwan ka hima jungi to ai ba ka jing ai jungi kan pen kelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bar ya ka jing tha baro ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jungi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kersiu biang hangi kipen grim jong ka jing kermen ya ka jing terang nak menta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jungi sya satla ka pertai syami ublai jungi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro si junam amen kudono utam jisu tesin ai kemariang rap jungi kristan tu doai na menta jungi